Habadang sedang jong kanika video ngako aban ai kublei bat ngap pedang sumha ye piru aku juk opor ki bade ki parlok ba i ki jonga ki ba jukur shan ye kanika channel ka jonga nakapor syakapor te ha kanika video ko ba mantai kerpang ngako aban kren halor kanika video te show ngin poi kham shakmat shu jong kanika video te ngan pen i swai pi ya kanika video. Tengangit pila yo i bat pila sakihi lengba jong katu ka video haba udon we briu ubabom ya ubriu bat katu ka jing bom ru kam de su ka ba malumala la tit habanda biang la bom habanda biang mo la ai ka borba borsan ban bom ya auto ubriu ubat ya hamadan ni bat kane ka video kat kum ka bangil i lemba ki lat patai ku bor ka don ka jing ye dei bat itu iba hakaba kila keno ba iyap kade nakadaw ba ila bam hi ya kayet ila bam bat ila ngut hi ya kayet hakaba nakaliang jong ikimi jong une u briu mu kalau ong ba ula bam bat ula ngut hi ya kayet kade nakadaw ba un sayap no nasla jong kane ka perthei kata kade ke jing ong jong ka kemi bat utu u handman arkemi mu jong utu ubah laklat kat ba ngio i pat nakaliang jong ukupa hadin ba ulayo i ya kane ka video ka bala sa prank state ba haki rensan social media hakaba kumba pili i la don we briu ubala bom ubala tit habanda biang mo te kapenlong ya ukupa baun singaw artatin ken halor ka jingyap jong une ukhun te ngaru ngasnyo bon ong kumne mo bangin sim ya ka an hakti kalong kababakla sibun ladang ipai ha kono karukom ru hoj ngidon kam ya kaseng VDP kaba yada kaba kloy ban pej ya ka bha kamnyat hasnong hatau henre ngide ban kan mau bat ban tip ya kane kawe ban dalile nginom de ban sim ya ka an hakti kata da kaba lej bom lej sho ya uno uriu boman ngala bonong kata laki de kinong pen kelumar hasnong atau lane kono ko bom ya hapo ka imlang ka salang henry ka kamram jong kinong pe snong ki ba kontup nandu ka seng VDP seng long kemi long pa bat kum ta ter seng samla bat kum ta ter hoj lada don mono ba pen kelumar snong ka de ka kamram jong ka de ti ki jong ki na banta ban kem ban bat ya ki briu khamtam ki ba pen kelumar hasnong atau ka bom ihap hapo ka imlang ka salang Dari kamlong kabade lane kamlong kababhapat ban lek tam kti tam gejat ya kitu kiriu boman ngala bonong biang mu lane ya kitu kiriu pen kelumar hasnong atau ngala bonong kaba hab ban lek kalong ba lap da sisa ba kidon kum kita kibriu hab hiban kem hab hiban ba hab hiban seneng hab hiban kentu hab hiban keli hab hiban petu balai baki pen kelumar hasnong atau balai baki tau jing kelumar hasnong atau lane balai baki bu jing hasnong atau henre kam dei pat ya kano ka seng lane ya uno risimet ban sim ya ka an hakti tat hadu ban tit ban bom kam tamakum haki kam pa ba ngilas ngutu hi ladangi sedang ban tam ti tam gejat ya ki briu ki pat ba ki banadin lei kin bom habanda biang kamut kanwan ka jingjia ka basngusi ken namar batang nakadawa su pen kelumar hasnong atau kamlong ka badei ya ulane ya kano ka briu ban poi hadu uput baun haban yap nasla jong kane ka perthei mo kata kade ka bangi haban sngutu ba kade na kata kadaw baladangi paya kano kaliang ru ban sim hi ya ka an hakti
jong la jong kalong ka bapakala shi bun bat ka ba ngim sngeu la pediang hapo jong ka imlang ka salang ka jongi namar ba ka any ka badi ban pen saja ya kum kini ki briu ka don ki pulit ru ki bakem na banta kini ki briu ka don kadi na kata ka daw ba lada kumol ong mene lada lap ya kinu ki ba le tam hasno thau kem ya ki bat ya ki seneng kentu bat hadin kata IT no asya ka any pun no asya ki pulit bangkin wan sim wan kem kata ka de ke lenti ka ba ngi hab ban le ho ki don ki briu ki ba le sisa ya kata ka kam ban pen klumar hasno thau teng ki don ru ki briu ha ka ba ki klem le ya kata ka kam ru pun ban ki sya keno ki sya kento ka de na kata ka daw ba kam de yang ngi ban sim ya ka any kti ban tit ban bom ban shot klem da tip suai ya ka sedang kakut klem da tip ya ka tenrai kata ka de ke bama yo le se lada ki klem le namar bala sya isi namar bala sya ibeng namar bala kumtakin namar ba ki ko abansun yo ki sukuno kentho kade na kata ka daw ken kalong ka bama hadu kata ban le song sit kat hadu ban le bom le tit ya ki parabriu kamlong ka aka ka basngeu tenat bat kalong ka aka ka ba seu la pediang hapo jong ka imlang ka salang de kade na kata daw wangi kenturu nakalyang jong ka police department bakin ai ya ka awareness ka babiang bha ya kiseng VDP ki bapher kenang makan lait na kono ke jingjia ka basngusi ha ka bede hapo kisnong kitau kata kade ke jingkentu bat ke jingkerpat nakalyang jonga ubade youtuber ubajumi ban kren na kamta ka bha ka menyat hapo jong ka jaj ban riu wat hapo jong ka imlang ka salang ka jungi dikamta perlok ngin sakindu bat pi saki wei bat ki videos ki badangwan Kermen ba pi aidon hakamet ka basyat ka baklan kuble sibon